This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Arngot kidkhot ke New Trap National Liberation Council HNLC kilawan ban IT Pyndem miladi khmat OSP ke East and West Castles District badang san kriem MPS haka step arfan rutrek jeliu arjapsan katkum ke cingtoket kini ke arngot kila Phla bigla Shah elam bakla hawi brio bokerteng Samuel wa alang pasentiu uba shatwet haki pulit na kecing dang ketipen thai bom IED Hastan bos syndicate thamiu mulong laong bagini boro laingut kila patch Bangladesh bat peniso bat ke HNLC kila penpau bagi kam bla IT haki galong tang ka kam ban rap ka ba amiri satya bagi cingthmu ka seng hai khatsan nai bagi la don po ka cingpet cing ke he ke HNLC kila mat ka cing susi bagi cing bom hun ka ba penlong iki ban rai phetno but yo ekalat haka arpho trek uchliu arjar option kila penpau bagi kwa ban em kum ki paj ba ha em lang salang but kedauru ik chung susi ka bakrau bagi la rong shi ka sengking atiar ka ba persha eka an ki bor plate kila ai ching itu but ching kersha ni ka rai chung ki ban wan phai biang shikalti ka badai but menta gidang le ik chung kamboro kat kum ki kanon an kini ka arngot kidik bla itu kerteng Dibarius cerwa life arsnam karta but Ridor lingdo nonglai life house nam karta ki badai na ka te district Haba Hadien, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata haba thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ye ka Shah plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya